Hey para, nanti PDP kan ni ke senyang, kan ni kepala kit kun lah si benai tam kan ni. Nanti PDP ke kun jong kan ni, bat ikan ni ke senyang ke ba, ngeladep air pai kan ni. Kembang lagi, dan kita nongrat ke ba, siam juga ha ke senyang ke ba, adep kakun, kabidi sepang kerkom air pai. Kasat don nenek sawan rak kejung thut lah ini hari ni dah ini kan kesenian kalong ke pura namar ba ngapanan kami udawai ben ayaka ben mana pasti kani kepala kit lah si binatang nanti ini kawai pada kani kawai pada kani kepala bangsu aikpa pada Islam ke betai tak lihat bang pendi tak ipi ba khun jong kini khun jong kini bat khun jong katai ngan pendi ipi ke jenglong jong ki khun kumbang ala ong ipi ba ki khun siang ha farm jong ha lai posi nga penyeklat bat ni ba ka kini ma te de ta kadau nga ke kadau ba ni dorkam ban le anta namar ba ngi sem balada ngi Islam ki khun ba kumi ka long ka thai no namar ba podang don ke khun ba ka kini siam ba kini khun ki dat ye kemel na ki pen stom ma pen long pen jenjar deta ka daw haka sekian pada haka cika ben sim pa kam ju ai pa shu tu ka sniang kalong slam no deta ka daw wingi lai pos ngi mut ngi pen khlap no ye ki khun te ki khun pada ngi pen biang ha ki dawai ki jingbam ro ki long ngi ai bi ki ba biang mde ban ai ki tu ba donai ka protein Kepilau ni kan ni ru kabang su dep akpa pada Islam ya. Defini atat hani bo don lang bersenrang ni. Kai kada bang bu senrang mat ni senrang di bola experience bola don ke jing sutu hau don lang hani ru unju le di bor kan ni kesnya. Ma mar balai bo uni ula tip hi ke por jong ka rom kwa jong ni kesnya. Temta pada kai kada bang bu sa ini senyang hani senyang pa bat ka. Kolong bang abu hadu si apuai singi lah ne si benai ngabu nomor ba lese lah dah mulong ru next kemakla long untip hi u te sunrang hi kan musim jeng than phang ko video bat ka cross te kani hi ka kala dep nomor ngi itu beliun ma kesnyang ka beli simbau kiu ka mong sine kani ka than jong ka terpeng kalong sau jengem te ha tur kom ngi itu ba u ne snyang ula kiu ka long la ula song tes kebai dai pat bo sunrang pada sunrang ha kan ni kaliang ki bo usau kan ni tak than ni ngating mar u kham im ta ha kan ni kaliang usau kaliang keti tingitip ba u la sim te kebai dai phang ka ba bu tarik pada ngap ta la du bang pengkala ke sistem korkom khakun ngam da sim jeng than phang kata ki kha kan lu poru ngam don jing mut sut mar beli ba gila pengkelai ke ruko jakakha ke ba juk thmai bangim don kam ban tip ya kita ki korkom kha tem tang ti phi ki kun jong jong ka de ka sniang ba khon jong ka tai ka we kini de ki kun jong kitu ketuga sniang ka ba kham sangai dei bah cross haswa dekete kham he idang sa atli kini kila booking ibru tong ba long ba ngam pelat nomor ba don ke jaka ibru go booking yune ki long don ka jipang senyang ti takadong pelat te kini pada ko idang kini di jongkani ko bai jongkate bedan lang bat surang lang ni kini live post ngitam kini ki khun senyang te ka jaka song ru ngi sna karpang na bentai ni khun senyang khanang banung yo ler la ne yo ka jingkriat iki so we umbatai phi ka jingmtoi ki ni senyang le phi itu bha lada ki yo kriat ki senyang ki jingem ki ni ki skor kini ki jingem ka kejat ki jingem butsin ki long no ngi sat ye lam maklano o ki pang kum ai dawai kumar ndai ketu kom dei ka dei na bata dei namar bau ka yo kriat te dei takadau gisna karpang iki jaka song kini starter kumni di box bodet
kenang melait mereka jing kriat mentah nomor bela apoi ke benai kriat isna terpang ni. Dan batai atak sepang ke tu boy day jong tu dawai Miriam mixture but u remix. Kini lah si benai tam. Kita pada kami ini lah polisi ar benai itu. Ini yang ais tatar. Ini bahaya lah di ben ai blower, riba mentah riba empat dep sena semberit itu jadi terkadang bulang ni. Ngai ai uniu tatar, ba mixi, ba senahi. Ini tu dawai kita kam lah ben ai man lah kesini namar ba udon kalat ke jing yada namar ba light nak ke jingpang jing stom jing siniang bulsin lada kisniang kipang ke jing he kam slam dan ka daw ngi le pembiang bi itu dawai miran mixer bat u remix mentang nak suyo i remix dari dos kata ngayo long yo duna dia mentang kalau ada nak stock yo u remix. Remix udon ke vitamin, bat lysine, bat methanol. Lah kle lang tu premix dengan pen EP untuk explain pi ke beda sepang jong tu mineral mixture bat premix. Teman-teman pen EP une premix bat mineral mixture. Une pini ude mineral mixture, une way pada ude premix de jong une. Hilap ni hande uni premix udah bobon jong u vitamin lah ini kipun bahagi vitamin haune u premix hamire mixture udon hi u vitamin re u khamduna udon tang ajai lene lajai don tu jai don tu wewe company le ki don tang aru to premix u long khamrem khndet ban u mira mixture te hilap ni hane bau kini ki don ki vitamin hadu si Rio yo pra jai idon ki vitamin te kini kol shop hani kini kidon ha u kidon hi ha ki mina mixer kidon ne te kini de ki badon kam ha ya kisnyang ba de ban yo man la kasngi khnang ba kin tiu ki jing ka ko ki khia wan ra ka ko ki khia jong ki snyang phini hani ko we ru u ni lysine way but dia methanol dan batai kini kai kada ban kam ha banai kini ni lysine but ini methanol kadon la ka jingman toy na une ude amino acid ulong ru khamram gini rei hauni premix ladon gini uni lysine ude ba pen bahai kesni do pen phanai pen i don kisnyang lesi phila bani don kisnyang ki ba kesni do jong ki kilong phanai ba kilong khuj ba de bole uni lysine te uni methanai pada uyada namata kisnyang phi ba don kisnyang ba kloi ha banyo jingpang ban bam di prado ne lene kasnam la sin ba yo mat snam sin ki ya bam man kapol kumba sumpatai lengkot phi ba subu kum kasiar la da don siar ha po pam ki wan ha po jan sem phi ki bam ti snyang teladang i ai ni pada kaya dai tu kini kisnyang kim ju khambam ya ki siar kun sukuni phi ba hangaru kidon siar ki ba ri re namata bang sat ai regular ba yude regular ngamnang nong ma teng ayo teng bom yo re menta hing ngala yo yude kadau long ba uyada kim nom ya don kajing ya dai pramaki lane bam ki jingri badan hapo sem jing phi te uneu trekam hata rukom khamtam ki siar broiler ne lokal ne kini dong kam ha kini ki artli ki long ki badong kam ha na banta jong ki siar nomor ba ini ki siar le don jai ki bam peleng ru
Handai lada ngi penokam yune ka penduna nene don bakija sendan ru depta kini kuwe de haune u premix kidon de kini ki jingkle haune u premix ni kidon la kajong ka program jong ki rei ba kongsan tengi dei yune vitamin bat yo kini ki lisen bat mithanal kini artli lisen bat mithanal ki long barem ha phila ban thit ru tangki bat long karpang tang ini lisen bat mithanal ki phio rei long kham rem te te kadau nga penakam de kini pat ba de premix marba long kham duna ka do jong bam yune ro hakino kino formula phila ban at 1 kilo lene ar kilo kam dan jing ta ne mar ka onra ka jing wandur jong ki khonsniang le ki sniang uni premix ru phila ban ai tang ha glower starter but u finisher haki sofit gua ka ba nai ai namar ba bunsin i syambal ada ai ni kalong ba ka don ka jing thut ba ka sngat sniang da sngat pada ka don ka jing thut i tu sniang ka stom kha ka stom bunjat ka company don ru ba da pi ai yune ki sniang ki ba pun ma ka set sem no ba ki kha set kha lor dengi ai buôn ini thì ta đâu ngam ju kham ai ini ya u sofit ya sofit dalaleru baham nai ai ini ai betang minam mixer ka kham bah te phila compare ne artli gi gidan ne lap ni kini gidan apo ne bakti dan lak ne ini dari san kilo hani pin iba uni u mira mixer fi compare kane ka jirkom don jongkini ki dawai ha uni u mira mixer bat kini u premix te ka wirungan batai ba kadan jingi per ndet ba uni mixer ha lada bonsen gi sat ai ru ba lada ngim ai ne ai tong ni ru long hi tambah kalong no wa ni udon kajing sma ubi mere mixer kadon kajing sma ubi ha uni u premix pade kam don kajing sma ubi dei ta kadau nga at salang kini atli ni ai lang dan kopor banga ai mar siteng kini nane ngi ai mar sikilom tu te kumju ru mi pi ki para nong rep ki bam la ban kabor ban ai ni jung bam ru phila ban ai ni premix man la kopor ba kan wenra ka jikher ya kisniang ka jinglong ka jong ka skin nane ka met khrang bat kin yo regular ka vitamin ka kisniang hau po jong ni paket phin i wi don kum kini ka mok ini siang phila ban ai si siang man la ka sin ai bam kisniang phila ban ai si siang yo ni u premix kam dam don jing thot na try phila sang thu te saphang bai dei jong ni hapo tu ber phila ban yo saphang bai dei jong ni u mera mixer bat u ni premix hapo tu ber ula poi hapo stock da phila ban kontak gitu ba napo tu ber